Nongïalam ka seng NCP na Ri Lum Garo u Saleng Sangma u la pynpaw ïa ka jingbynñiaw halor ka jingpyndonkam bakla ïa ki skhim jong ka sorkar ha ka jylla. U la ong ba dang shen la ïohi ïa uwei u briew uba sam ïa ki dummy cheque ha Ri Lum Garo khlem da don lang ki heh officer jong ka sorkar. U la ong ba u la dep ban ai jingujor sha u DC ha kaba ïadei bad kane. U la buh jingkylli ruh ba kumno ki nongshakri paidbah kim don jingtip ei ei shaphang kane bad ki ailad ïa uno uno u briew ban sam ïa ki skhim jong ka sorkar. They are bringing that piglets, you know, like, that piglet was given by the center under the Backward Livelihood Program. Okay, Backward Livelihood Program by the center. But I don't know why these individuals are carrying the piglets by on their own, even the, what do you call it, even the poultry also. Whereas, if they want to distribute, the block wants to distribute, there should be a, you know, proper arrangement. You know, there should be selections. Who are the poor people? Who are the BPL people? U Working